Ngayon you try kan ikas ngi yo banwan biya siya kayeng ka jongfi lima kan ka program jong ka portnet bangin akwa ang pinya subhay fi baro kin nong pet hakan ikas ngi haga kerteng ka jong Jesus Christ ubolong nong penim jongi bangi anguro you try kan ikas ngi bila ban non ka lam ngi I pastor bante hakan ikas ngi hey bi yo ban ai ya kan iktien ka jong blay hapreng jongi bakan iktien ngangai kisha kan long ka jingkur ku yang way pi way iba pet ya kan ka program hakan ikas ngi pinya subhay fi pastor siya kan ka program jong ka portnet but shisha habang iyat, habang ipet, yung kanigisngi, kabamenta. Kawan kani ka mensim, yung kajishepting, hapreng yung iway piway. But kani ka pangpreng, may pastor, inkran na kanigisngi. Pangitaki mensim, yung kajishepting, kabatray, hapo, kajim, kajongi. Bangi habang ipet, yung kani ka pertay, kabamenta. Nishepting, yung kani ka kanyang jimpang, kabawan, hakani ka jala, kajongi. Kabawan, hakani ka ri, kajongi. Kabasar, yung kani ka pertay, kajongi, hiru, baro kuway. But bunsin, nishepting, yung kataka lasay, kajongi. Ngisap tiang ya ke bagin bam, ya ke bagin indi. Ngisap tiang ya kata kam ke jongi. Ngisap tiang ru yang iyam, yang ibet yang ni kenyang jingpang, bad abang ibet yo kani ka jingpang ka yalam ka jingyam. Bad bun ngisap tiang kata. Bad ngangyat ke bay pastor in bed akan ka sngi. Ngangyat kani ka tien kan wara jingsuk ha ka jim ka jongfi. Ti pastor syo bagin ya chmat ya kani ka pangpreng ka jongi bagin kran syapang ta ka jisap tiang. Ti skwa ban kali kani sngi na pi. Nang no kami kani ka mensim jo kajishap tiang. Kamensin wigi siyap tiang hi kawan bait na soitan. Kawan bait na bomman namar une uday hi yala di ubashap tiang. Usoitan na fit pa yiga jinglong ga jong ushap tiang kadaw galong namar ba mau umdan future. Tadeng ta open kan mau bi angi ajong ga ta open kan mau ka pas ka jongi. Ya ke ki balalet ya ke ki badang long menta. Henry uklet ya gani ka waipat. Baka future ka jong u kamdan security ARM. Mama uhi ladi ulong insecure marketing ke jong blay kong jimpet pa arpo po kong ba usoitan bu syukur na ikpertai utau merat kla ba uta u nong itu lepa lam ler on berat iki kata ka pung gading wan pen kredit iki hang to miet labat sngi. Baru tip ya kata ka wei baka future ke jong uhi kamlong secure. Ka future ke jong uhi kadai bet ka ba unsu jot no hi ha ka pung gading. Rengkat bau tau merat klau, rengkat baru tau nong itu lepa lam ler. Tadeng ta kawan ka mensim jisep tiang ho. Soitan umdan jiksok ho. Kawan baik jisep tiang ka baar umdan hope lane umdan jikermen ro. Mar umdan jikermen yu soitan. Kamdon kanono ka jinkmen ho namar ba umuyo bakan dan jinkmen ka future ka jong o. Tadeng ta kini ki mensim jisep tiang ki mensim kuslai kini ki mensim susi. Kini baro lani benduk jingkerman kini baro kiwan no soitan. Namar ka nature jong soitan ni kalong kumta. Jadi ben pensyap tiang bet. Ben pensyap tiang bet. Tadi hing taba uyo chance uyo alat di teun nyon bet. Baki brio kin long kumalong mo. Fiu jisu kwa bangingin long kumau. Ba soitan ru kwa amba mengiringin long kumau. Tadi hing ta fin kan ma ko gawin na kijing penshoy ka ba soitan penshoy jisu ong puni ka berkhoy ong dem mani nga. Dem mani nga. Kamut ngin yalong lang kumba mo ute ulong ban mani ban dem ban pen ka ungu hau badeng tau soitan u kwa bi baki priu kinle ya ka e ka u kwa kani cha jong soitan ka dei bet ban pen shep tiang mar ma uhi dala di ulong ba shep tiang tadeng ta nga kwa banong ya ki ya pet ya ni ka sngi ka ba menta shep tiang ya ka future ka jong pi shep tiang ya ka kam ka jong pi shep tiang ya ka ta ka e ka ban saja ka ban salong ya pi Hangai soitan si wan ban keren. Banong hey kenting sa. Un peni bet dah ka ba idei dah. Pet kapisa kala jan lut. Pet ka bang kaun jupi kala jan thli. Ne pet mentau benai fidang yok tulop la sim benai ka tu ka company kala dat pun ya fi. Ba mtikena syu ba fin yok tulop. Te men bam dah kai. Men siu ba yeng dah kai. La ne men em kum no. Men la wat kam shano. Mano ban ai kam syu ya me. Sibul ada overeat lai. Manoban ay kam shoot ya me. Kita ki bo soitan te busut haki brio kini ki sngi ki bo menta ki brio ki logically haba ki prakhat ya kata ki sngo be yes right. Kadai. De sha ni si sha. Le kam no. Ani de yang ta bo ki brio em ki do thia ki do dem. Kim thangan. Ba de yang ta ka tin ka jong blai kong bo soitan wan tang bo unto. Wan ban pen yap ban pen jot utuk nang kong kai utuk nang kong ya ke jingsok tadeng ta upen kuslai gi brio te habala kuslai tenang yo thia menang yo thia siu
Tadeng ta bom nang tia tangan ni tangan habaka try kam sya kani ka first phase ke jong u mo ban pen siap ting un try sa ka second phase jong u bagata ka long wong dan jing mot chu men em ki me ba ba no yap no ni ki pen yap no iladi namar ba da ka ba yap em min suk men lat igini ki problem igini ki jing ki jing le let's say don ba wan wat ram mom dan kamai igini ki singi ki ba simram let's say kin sawan be ram sibuk ke bang ki wan men pan sudah gay. Yo leran, fi kawan ro ka reputation dang ta. Sino men bu ka reputation ke jong. Soitan pe sep ting ru. What ka reputation mo? Ia kata ka social status la ni, ia kata ka jing snow te manga mo pinlong kum no ya me. Tu ka jong me kan long kum no mo. Kada kata. Tadi ta utrai kam ning kong shwa da kata open sep ting un luti shwa ya ka thia ka dam nang ta un luti wat ia kata ka kot ka khia adin nang ta un song khili no yap no kata di second phase ju but third phase wang mani la dangim ko ngo ita ki baro ka third phase ke ju o ka long man penjat sunan but you seen bo breu la no yap am you seen bo breu la pen yap ka sul ka jong o ka la jot ha du jok sabam chukut badu tu nong chabas nya don lang bat nga but ka dei kata ko ab nong ifi ki pe ki ni program ni ka sngi ngai pin yo sngo shibun ki sur ki bakran ki skor ke jong fi wanum sha skor ya kita ki sur Henry ngakot ya pi ofin sya skor ya ka tien ke jong play man pastor nga skwa man kali ni ka jing kalima hatu di mangi ba play kani ka jing kan jong jing shap tian ha ka jing jong ka tien pareng ong seeing is believing da ka bangi kum tangi nget Henry ka bible pat kalong de khongpong ka bible ka ong ban nget klem da ui ba ka bible ka ong ba ka ta ka ba ui kalong tang shibet ka ta ka ba mi i kalong bam jukot kabamot kini ki problems ke bagingi i ke jing e ke jing le ke jing im ke jongi kadon da ka time limit ka time span kan kut no kum ba kalong ka perthai ka ban sa kut no ki e ki jong ka do ki e ki jong perthai kan kut no ka spa ka pho kan kut no ka nam ka burom kan kut no ki e ki jing dan jing em baro kan kut no kum ju ru ka problem ru kan kut no tadai da ktin jumla ecclesiastes nong balai ka omba kadon ka por ki baro ka por bas dang ka por ban kut lada kani kapor jong jing e kawan kapor jong jing kur kan wan tadi ta ngim de ban fokus ya kini ki baken jado da ka bangingi i henry to ai bangin kmino sya kata ki ki bangimi i da ka jinget kan maka de kata om da ka jing i ngin ya ong ktin ke jong blai henry da ka jinget kan mong inam ya da ka jing i henry da ka jinget tadi ta ngi haban ya da ka jinget ke jinget ngin nget ha kitien ke jong blai ha ki jingkular bathiang ki jong u ya ka baula kular na ka menta jongi amen amen but deng ta kwa ban ongi phi nga shwan po ka donut jong ha gane bagata kalom menta phi khuslai de hendrei hato phila ju khuslai mo haba phi dang dan ka kpo jong ka kmi ha ka por ba phim pat long e de esi dong dei tong smbai hato phila khuslai mo haba phi dan ha ka kpo jong i mai jong phi ngangai phim dan jing tep ye hiru haga por ba pidan haga kpo jong ka kemi henry de ukpa ba beneng utrai uba tip lut na dong shadong shapang jong pi kumnu un pun wandur ye pi kumnu un pun long ye pi badeng ta kami ka kli ka kti ka kjat na dong shadong pi long kum ba pi long namar de utrai ubala kit ye pi de ma u ubala ba ye pi ka ktin ka jong blai ka ong nadu balapun pila am pule pi nang to Isaiah sapun reu ka dekat ka balai ya ki bang ala ba na do ka kpo ya ki bang ala kit na do balapun ti hadu ka jinglong temen ngalong uta bar hadu banda phu nyu le ngan kit ya pi nga ngala penlong te ngan ba bat ngan kit ru bat ngan pelat try wong na do bad pidan ka kpo ja ka mi te ngala kit ngala ba na do balapun tela try ula don na do kpo kami try ni no ngi steng lenti ka bible ka ong mok Isaiah sapun dai san atu ka brio kala man klet yalai khon badang bun barkan om isen ei yai khon ka kpo jong ka shisha kini kila man klet penban ngan om klet ya pha pi utrai wong ka kemi ta ka ba ai bun ka kemi ka ba ai bun ya pi lesi ukparu lesi ubalaket ya pi ru ula ban klet no ne ka kemi ka la ban klet no ya pi ka ai bun ya pi re ka la ban i no i pi re utrai wong ngene kentien ngate nganom klet re pi nganom klet ya pi hadu ka jinglong temen hadu da ponyo le kabut hi hadu bangin dalek ni de pertero ni poi shu wong ngan tip lut mangan dong sedong isfang jong fi
Amen. Tadeng tau Jisu ong kahima ka jong blay ka long kumno. Wong utan du khna, wong balada phim long kumno khna. Pinamyo kahima ka jong blay. Kai kata kahima ka jong blay. Bun sing yong kahima ka jong blay da poi sibeneng. Deu Jisu ong kahima ka jong blay. Kadai menta te, kadai hang ni. Bagai kita kam dei spang ka bam, kam dei spang ka di. Da kahima ka jong blay kadai. Righteousness, peace and joy. Ka hok ka jing suk ba ka jing command. How man sim ma khot. Kata ka dei kahima ka jong blay. Ka khtin ka jong blay ka ong la fipuli Lukas long ba khat nyo ka de khot ka ba arpho arhoi ka ong. Ti haba la kli u da kita ki Pharisi. Andalano kahima u blay kanwan. Ule thu aki bulo ong kahima jong blay kamwan da ka ba khmi thu. Lemni kinamong hakmi hangni lani hakmi hang tai. Naba hakmi kahima jong u blay ka long hapo jong pi. Tadeng tau Jisu ong slay ka ifin bam, ka ifin di, ya ka ifin kop. Ong to wat shway ka hima ka jong blay, but ka hok ka jong u, ya ka eke baro an sa ilang tam hafi. Wat kuslay ka balashay, nabar ka balashay, kan kuslay ya la ka jong hi. But uang hang to, tadapi kuslay hato pila ang penjerong karinyang wat tang shipro ru. Utray uang hato, kata ka bam, bat ka di. Hato ka jing im kam kordor mo ban ya kata ka bam ka di. Lani hato ka met, kam kordor mo ban ya kata ka jan kop. Try wong concentrate shway ya kata ka jing im jong pi te. But ya ta ka met ka jong fi. Mde ya ka bam ka di in kata jing kop. Ka ifin bam ka ifin di ka ifin kop. Dei ka jing im ka jong pi hato. Pi dan em hau nong pen em ban yo ya ka jing im. But ya ta ka met ka jong fi hato pi pen kan tang em ba kan long ka ying shong ka jong blay. Bo try yo shong hapo jong pi. Kata ka dei ka bo try wong bagin focus kan. Ngin wat ka hima ka jong blay. But ya ka hok ka jong u ka hima ka jong blay. Kadai kata habang iyo yu Jisu ka jim ka jong ka hima ka jong Chris kala wan hangi. Padai tang iyo ka jing suk iyo ka jing kemen ngim khuslai jakat ba jalong ka balong mangitip. Mangilong ki kun jong ka hima. Ngilong ki kun jong tau sim ki sim utrai ki try. Utau balakit yang ngi na do ba ngi don na ka kpo jong ka kemi. Wong na do shwa ka tarong aldap itu ya fi. Jeremiah iwe san ka ong ba shwa bin don na ka kpo jong ka kemi aldap itu ya fi ong try. Te balengin khuslai menta. Balengi kwa ban kit kli no ila dia menta. Lada dang don unong kit kli upapa jogi ba beneng ba kit kli nam ta ka jing jogi. Tadeng ta kwa abdong ifi. Wanam khuslai wanam ship tieng. Jisu ong ini gigantian wong Matius arupra arpo wong along lembat pi hado ka bawai no jong pertai Hebrew khat lai khat basan gong nganom i no ia pi nganom len dat no ia pi ngan long rekat bat pi wong trai tadeng tau trai wat chip tieng fin the play Deuteronomy Tolong ki baklan mat ki bashlor wa song kyu. Lemne wa chap tieng yaki. Nor try wa blay jong me. Mauhi ulek ringkat bat me. Ono me no yeme. Lemne kan tat no yeme. khat bapra Namar utrai daladihi ulek ashwa jong me. Ulor ringkat bat me. Ono me no yeme. Lemne kan tat no yeme. Wat chap tieng lemne wat kawet. trai wong wat chip tieng lemni wat kau e wong ngan lech manga shwa jong pi ngan long rekat bat pi nganom e no ifi un sin de mangi tabi e trai ibu yu shadien Kadai kata usah. badeng tang kwa badong ipi ngim dei ban e yu trai ngin yat ba trai a bo un ya shwa jongi shkmat jongi wong anam e no ifi nganam le len dat no ifi wong wat ship tieng lem ni wat sok yu le ne wat sok tieng kumbu wong yu Joshua ro kalau nong ka baneng kong ka khot na do man rio do khandai wong wat sok yu le ni wat sok ship tieng ngan long rengkat kum mangala long rengkat ba Moses long rengkat bat me kadai kata kum bolo long rengkat begini syakri ke jong blay ulong rengkat ru bat ngi kum bolo long rengkat ba Elijah Elisha kum bolo long rengkat ba kita ki san hajar kita ki breu ka ba trai le isnai ban sai santli ki pu arli do ka unle kamba ya piru ngakwa banong pi pim dei ban kuslai ktin jong blay kadon shibun ki de khot ban ong wat ki kuslai naga do len me wat chep tieng Ingin siya fi pepet hiang. Wadong play ka ni ka jingkang jong si siap tiang ha ka jim ka jong fi. Henry to tip ya ka ni ka way. Bau tau blay ba tau fi. Udiu ni ju iru blay ban ba bat ban kit ya fi. kanya kri ktin pi ndiat ka ba fi ong play ka jingkang fi pule jimpit pau lai ar pau ko khmi ngi yang ka jingkang atit no play ta ka jingkang ani arung hapo jong u ya khawai bat nga ni khawai bat u ta ka dei ka ta u saitan u tit ka ju ru kami baru Jisu tit tok te lada play tala biang ladam play u lej no Soitan habau unum tiet ui i bakadon ka krak te. Sidon krak lu malau ashikan jat bait unrung daga bor. Namar udei ubale bor. Tadeng tawat ai bakadon krak aga jinget jong pi. Ni wanom adai kendo ki jing arpat aga jinget jong pi. Ai bagi jinget ki jong pi kan scam ko mau siang. Amen. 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 Badeng ta ngakan mau ka ktin ka jong blay ka ong. Bala ngidon ka jing i ka jong blay.
Hapo ka do nut ke jongi nginom shep tiang ke ero. Tadeng ta bangi pule ke tin ke jong blai ke sithi ke baneng kong yon es no basau de khat pra ka ong. Don ke jing shep tiang ha ke jing e han rai ke jing e ba janai ke shop no shabar ken ya ke jing shep tiang na mar ka jing shep tiang ka don ka jing shitom. Ti uta bu shep tiang anam penjanai no ya u ha ka jing e. Pi ka tin jong blai ke kren. Kong ba don ke jing shep tiang ye te ba don ye ke jing e. Ladang ila atik kena am. Ladang yang poi pol wong baniap kalong jimentoy. Tadeng ta ya ka bangim praise the Lord ngim na mentau Chris. Amen. Pol wong yang banim kalong Chris baniap kalong ka jimentoy. Badeng ta ladang ngiyap kedan ka jimentoy. Utra la pen krek ka yeng nam ta jongi. Hagoi ka ski hap yap ite kum turu. Ngiyap daga ba kum nuru hap yap hi. Habiyab hi. Tadeng ta ka jingkeli kalong ladang ngiyap siya ingin poi. Tadeng ta obreu he bu shat uklanyam. Uklet te bu unsayap goi ka sngi. But haba yap bar khoi kalong kumju. Pi dei tang ka jingyap te ka ba penyar kat kerdan yu obreu. Obreu dan kerdan ba he kano ru ne ba duk kano ru. Reha ka jingyap am kumju. Lahi banyat daladi. Shalom jingtap. Tip iru ba penpong daga jan ka ba kumno. Tip iru lala thang ne da tap yu. Kalong kumju. Ka jingyap am ka pen equal ya baro. Badeng ta bun kibri ki badang sat klan am kim kan mau bagoi ka sngi kan yap. Kane ka jing pang mentam ka pen kendit de ki yo yap. La yo da yap. Ladang ila sulto baga mission ka jongi ne partai la adap. Amen. Try la khot na ingi ru praise Lord. Iroi try. Heroi try. Deng ta la ngi sep tieng. Ha ka jing sep tieng. Ka don ka jing pen stom ne. Tadeng ta bangi sep tieng na ka pen stom mi ka jing mo ka kata ka ne ka jabiang ka kata ka ne ka khli ha bangi sep tieng. Deng ta tin jublai ka awat sep tieng. Amen. Te kumno pastor fikran ni kini kinong pek jongi. Kumno ngin le bangin lat na kini jishap tiang. Kawai ka lang. Tip ya ka tin jublai. Ngap ya ka stur ka jong try. Puli ka jikular ka jong try. Mau try sin bola kular. Wong kan long bihoy amen. Amen. Boleh jingi sin bola kular. Kan long bitik mta. Tadeng ta kini ki barok khoi de banyat lang ba te. Kadai jing kular jong blade banyat lang ba ki jing pen stop. Utra de kular lupa kata. Utra unum la ban kelai kata. Utra de bang de ka khlam gan sawan te. Ban tenju te ka perthai barok kawai. Tadeng ta dedap nani so ka jing yap. Tadeng ta ngi pen krek lupa ka tin ka jong blade banum sha yalam bakla ka bor ju ki jing dum. Amen. Nani ha ka no ka jing pen shep tieng. Ba pin leit no yap. Namar death is not the ultimate thing. Ka jing yap kam kut no ke baro. Lada pi no yap. Pi pen yap ila de. Ka ba kham kraw ka up ya pi ba kata ka di ka dujok ding. Ban bread nas nan ifi sya pung gading snan. Tadai ta kwa ba dong ifi. Hangi ki banget. Ngidan ni ka tien. Lada ngiyai makana ni ka jing e ka no ru. Henry kata ka ba thiang, kata ka ba bang, kata ka ba itnat ka up akmat jungi. Ba kata ka long ka beneng. Amen. Amen. Tadai ta ngim dan kaman kuslai. Tadai ta kwa ba dong ifi ki ba pet ni ka program ka ba menta. Wanum kuslai ki eru. Ketin jublai na ka proverb lai de kot besan du benyo ka ong. Tungai au try la ka donut baro wat chania ala ka jong jing champang. Wat chania ala ka jong jing champang. Chania ala jing champang de akut pertai. Tadeng ta bun ki briu ki perkat ildi bagi long ki bastat. Da ba wan jing pang baro atik labi lut. Tadeng ta ngin chania au try ngin ngai au try la ka donut baro ngin chania ala ka jong jing champang. Ala ki lenti baro to fly u. Ti pen bet ik lenti at jong be. Wat long bestat ala ka jong jing yo to ship ting you try but to kier na ka basnio. Katakan long ka jing kot you sopet jong me. But ya ka clean ka siing jong me. Keting ka jong blai ka kren ko ang subang plat. Hala kilenti baro to fly u ti open bet ya kilenti jong me. Ladaw soitan Ukraine ya PM ban ship ting. Ong soitan ship ting mame. Nga don ku pa ba beneng. Ubala abayayan sa jong ha. Amen. Bala alot na dong sa dong. Iya nga, nadu badang pun yang nga, nadu bang adon nakpo jong kemi udai mau bakit baba. Hadu jinglong temen, hadu da pu nyuli unkit unba unpelat yang nga. Nganom kuslai setan. Me kuslai ya lede. Dedeng taba, keting jong blai kong in all your ways acknowledge the Lord. Kamu lenti barok ngin ply try. Kamu ngin pla bet. Dedeng tangi sirwa ke jingrwa ngam sungol eran men ply try. Keting jong blai kong ngin sungol eran men ply. Chris mar kalong ka bor man penem mi to banget. Nginom sungol eran man ply ka gospel ka jong Chris. Nginom sungol eran. Nginom sungol eran man ply ka teng jong try. Tade enta ka no ka problem pidan. Khat gerpat ka teng jong Jisu. Rom sipo khat lai gong uta ba khat gerpat ka teng jong try on penem you. Khat
ong Jesu ka Satan gal her yap khot kerpat keteng jong trai te an pelat em fi te an pen em fi ong keteng ke jong blai tadeng ta haglenti baro ngin plai u te open bet ye terlinti a jing open bet ye ke jing mut jing open bet ye ke ka do no jingi kelenti ya kam de tam shu ya han re ke jing mut jingi kan bet bangin long focus how try nde bangin focus hakita ki jing pen ki kan mau keting ke jong play ba u Petros adin ula iu Jesu ya ke duriau ula sungu kemen do kata-kata u kan thi lang na kata ka ling sa ke duriau ban ya ka bo dang pet chu Jesu kat balong focus au Jesu mlele u henry habo sedang ban focus ban pet ban kmi sia kata ke jing pen ki sia kata ki eryong sia kata ki erlang thari mo sia kata ki jeng at plung jeng ta ki hang ta ken plum sedang ban ngam ladang ngiru sedang ban focus sia ki jing pen ki sia kita ki erlang thari ki babe ladangi pet no sia kamon sia gediang ne siapo ladangi lait no ban pet no trai ngin ngam tadeng ta kat ba u Petros udang pet chu Jesu kumbo Jesu ya ka u Petros ru ya ha ka kumbo Jesu long supernatural u Petros ru long supernatural u ya ta ka supernatural wow, fikwa banyak yang supernatural. Kani kini kapor, kapapin kami, yang lagi kemat show try. Baktin jumlah ikon kesam lagi besar. Tungin kami show try, ngin mat teh bu ulang bu bah. Ngin mat you try. Kani di kapor ngin mat you try. Tungin kami, batungin mat you try. Atau kami batu mat bu try ulang bu bah. Haleluya. Kani kong, walong bu start Allah ke jong ke jingyo, tu ship tiang you try, batu kiar na bu sniu. Kumta kan long ke jingkot you sopet jong me, bati ka clean ke shing ke jong me. Brio hi ubadon ha ka jingi a kemo de bulai thi sopet mar ka khuslai ka men sim ju ka khuslai ka ka jingmu perkhat ju tadi tau try ong kan long ka jingkot yo tau sopet jong u bat ya ta ka clean ka shing ju u badeng ta la da kibri kim don clean ya ka shing kadon ka jingpang ka bajur te kadon ka jingpang tadi ta ka banong ipi kiar na ka basnio walong ba start lo jong ka jingnyo wat num tharai start ya la de ande to shifting you try but to kiar na ka basnio tadi ni ka porem ngin hap shifting you try ngin kiar na ka basnio kay ta basnio kadai ka tangim di ban tharai snio ki wei kawai ni haban eat ik paramajan ko mangi eat jela di pidan pisa ya rap iki brio ki batangan ki ba dan kam habukum gani ka por eat namar gisngi ki bakado ong waktin jong blai ba poi ki por ki bejinjar ki por ki ba ba ki brio kin long ki ba eat tang ila di what I ba pin long ki ba eat tang ila di ni perkhat lang yi te ki paramajan ki jong fi bagi ai ngo eka potnet ro mde bangi puturoi yala de henry ngi ai buram show blay ba ngi lala ban kneri ta ka kti jong ka jing et sha kita ki paraman cm ki ba don kam ye ka jing rap ha bukum kini ki por ho ngi ngim de ka organization ka ba he ngim de ki bre ki barus pa an rai ya ka ei ka bo blay la bo ka donut jongi ya ka ei ka bangi la ngile ya kata da ka por ka baret ka jongi te kada yang ta la da ktin jong blay ko on to ker na ka basnio kiar te lada pidang bam club lani dang don corruption naisyo labiang ras tu kepisa jong pi pin kit ja tu kepisa jong pi mudur ba pinyo abam bisa nang ne nang tai ne ban tok ban syukur ban lamler kitu ki kam tok syukur jong pi ki kam subha berthai ru am dan jingmut chira pinle subha kan lo kan noro kam dan jingmut shui namar kan ne ke bakut kala jan ta deng ta ke bu try kwa ban le pi ka long ba pi persubhai la dia try ti un ai pi ya ke jingkwa ka do not ke jong pi persubhai la dia na try mde shu hala dia ni heke ke jong perthai persubha ke ke jing persubha ke de kata ka bangin i ju try Amen. kan mau ke ni ka wei ka ba kham su tanat bangan perkhat ka long kan mau kan nu try la le nam ta ke jing ke jong pi be grateful se to long se kita ki breu ki ba sungu ya ke bo try la le ke jing ke jong pi sungu te bala da pi sungu em bo try la plai fina du jok em bo try la shayap te nam ta jong pi pi de ge phim de e ru em mereka usim ke sim utrai ki try ban yap ta jong pi em pi hap ban sungu te ba deng ta la da pi pi sungu em kan ni ka man sim ki sungu em kan ai ka bore pi jakri utrai ba fin klet no ki ke la ka jong fin kan mau tang utrai kidan shibun ki khot na ka tin ke jong blai la ni pule ka sam lai pusau de khot ka khandai do ar pu ar ka ongum ni ki jingchen jar u ba hok ki long shibun han rai kam kut tang ta ka tin jong blai ka ong Henry utrai upelaj u naki baro. Kijinjar bahok kilong shibun. Henry utrai i u kijinjar pelaj u naki ta kijinjar baro. Baktin jublay gong usumar yishing jo baro. Kawai naki kanom penkan. Kamut nginom long ki batko te habangin shakri utrai.
Habang ini ya ta kalenti am ban syakri utrai am ngam dan kano ke jing deko namar onam pan khen gi si ing gi jongi unya da ye kata ke jing khen na kata ke jing or ke jing hap ha kata ke bakin jaman sim ke jongi khen baktin jublai kong ke jing sneu kan penyap iki baman bat ya kita ki basyun ya ki bahok an penrem ade ki basyun ki bahok an penrem tadai ta ban syun ki briu ki jong blai ke bamadu kata namar an penrem mdei da ka kot mdei do briu hendrai da blai an penrem ya kita ki basyun ki bahok baktin jublai kong utrai upen em ki men sim jong kita ki basyakri ya u bat ya weiru ubashania au anam penrem utrai upen em ki men sim ki syakri ki jong lada pi syakri utrai try pen em ga man sem ge jong fi but tang kata ketin jublai ka ong but ya weiru ubashani au on pen rem but ketin jublai ka ong on pen rem fi la shani au try kanan shibun ki dekat ngi puli ga ni ka por ka sam arpusan ga dekat ka balai ka ketin ge jong blai ka ong shisham dan mano up kermen hame uban yo le ran kita ken ki ben yo le ran ki be shet kala klem da lada pila up kermen hau try da lele ru onam pele ran ye pi da lele ru onam penle ranya pi lada pila up kermen hau trai kai kita ke ji up kermen ka pi up kermen ya ga tin ke jong ble ya ga ka baula kren ya ga ka baula kular on trai mela ong em trai nge ya ga tin ke jong me pi sien ba pi nge onam pele ran bo kho ya pi da lele ru re kita ki ban cha le ran ki de kita ken ki be shet ke lai trai klem da ki be shet ke lai trai den tala fil along ki banget hau trai la pila priang yu jisu kum long penem wat shet ke lai trai jagat bajal longkat balong wat ju shet kelai u trai namaron plek ran ji kita kin ki shet kelai u klem daw tin ki jo blai ka ong ka sam san pun riu ka khat ka ba lai ka ong ha ka por banga shep ting ngan shania hame hau blai ngan yaro ya ka tin jong u hau blai ngala shania ngan om shep ting ka do kan om la ban le ayu yanga ka do kan la le ayu yanga ha ka por banga shep ting ngan shania hame David ong ne whenever I am afraid, I will trust in you. Kapor mga septing ang shania ame ko try. Hindi di kapor yung jipin ki septing so itan septing wanum septing. Shania how try. Habaong shania chiong mo kasi wat shania how ding pod. Namar haba pi shania kamot pila alin nun mo pi shania lo pila bu full weight gitu ka bor pi baro pila shania tanto. How ding pod pi shania ta kram pin kelon. Kedia tu ding ya la dir pila ben mensao. Ding ta habang isong ani syuki mo. Isong shania ta. Mangitip bagan ni syuki am kadai ka bas kam. Tadeng ta lada ngiyang na do menele se kelas okrai ka kejat ke jogi hinre abang isyong ngi aram. Tadeng ta habang shania kalong tik kumbangi isyong ha ka syuki. Kamot ngi isyong hau try. Habang ngi isyong hau try mau un support lut yang ite. Tadeng ta bread ye ke jingkit ke jong fi hau try. Amen. Te un penjat hat ti pi. Tadeng ta lada ngi bread ye la di hau try. Ngikit hi bat inum jat hat la noru. Ngin la ban kalon bangin or bangin yap rohi habagi ngi shani outrai usaitan long kejak yu kejat jongi dei tegede kata ngin relax outrai ketin jublai ka ong Jeremia khat nyusan ka ong long bala tim yo tau breu ba shani au breu bo pelong ye ka sangti ka jingi rap jongu ndrei ka khat ba nyo ka ong suk tau breu ba shani outrai bat uba ka jing shani a jongu long utrai amen ulong kum tau ding ba ba kita ki thiet ki por sha kita ki wa bat nang ta ka kejit kita kithiet ya kata ka na kata ka wa bo new ding longkat balong habaro south ki ayom kisla jang ki po jerngam wat la ga por ka barang rang khiang ru re onom pep ban sai so ong ga tin ga jang blai la kani ka perthai mo ka terkhong re tau breu hi te ubala pen shong nong rem hau trai bat ka jinget jang u ka de ka ba kejit naga ketin ke jong blai nau jisu bolong kata kawa ka ba im u kejit ya ka jinget jong nau trai ka jingim jong jagal ba jagi we gila am terkhong re breu jong blai te gisla ju ki jerngam bet kisor kin mi bet amen tagade kata kwa badong ifi inomia de ki economy jong kano ka ba kenjado la dangi ngi don utrai pendap ya ka jing don kam ke jongi la da pido makana ka kam utrai pendap besar ya pi wat ju kuslai ya ka bukum kata henry shania how traunum shania hada ki kalikulai la negita ki sim la ne hagita ki mo some trust in charity some trust in men but I trust in the Lord ni dewan shania how tra amen daga kata tengah kwa bunong fi ki banget baro hawang banget kamut pinget how try balaga ktien ka bam jukala ga ju ka ktien ka blong bam jukot te tanga stunat khat ktien jong blai jisu ang
Oh, kita ki biok sngo ka ktien ka jonga. Bat ki bale ya kiru. Antrai ki kumbriu bestat. Balatay la ka nong rim halor mau siang. Slap wan ching silay gin long. An shot dagal air ya kata ka yeng rita ka yeng kan yeng. Namar balatay ya ka la pensyong nong rim halor mau siang. Utaw biok sngo ya ka ktien bat ubam le antrai u kum ubriu babiet. Balatay la ka nong rim halor siap la ni halor ka kendo. Slap wan ki jing silay gin wan an shot ru ida kata ka air ka bajori ta ka yeng kan jot baga jing jot kan long ka bakraw. Tadeng ta kwa badong ipi pi asngo i ka ktien am le ya ka ktien. Ka ngo ini ka ktien ngai ini ka ktien. Ka ba ktien ka ong ipi le gum ta. Ba ktien ka ong pulut por bo trai pulut por. Ka jing duai ka jing slok. Pitep la filai slok bo trai ni mla syu mano bala ban interfere ipi. Soitan mla syu ban kran ipi la da pidon be ka jing slok bo trai. La da pidon be hau trai ha ka jing duai am. Duai klum da pot ka mot pipi duai be man la klep mat. Pi kran bo jisu pi ai ngo yu trai pi ai burom syu pi ai ka jing ya ro sha o. Soitan no mla na pedeng. Rei ha ba pipi teli gan. Ubaman unyo ban trai kam. Ya ka jing em ka jong pi tak da pendap ila dia da ktien jong blai. Amen. Pendap ila dia ba fin kran bo trai. Pendap ila dia ha ka jing ro ka jing mani. Kani di ka por fin ya ro fin mani trai. Kani ka por bo blai un ai pi ya ka vision ya ka e ba pi di ban le. Tene pi asngo ka ktien ka jong mo le ya ka tan trai fi kum bre bo start. Kini ki jing le kin wan uslap wan jing slay kin wan kita ki air kin shot ya pi mlai. Tada pila pen chong nong rem ila dia ha ka ni ka ktien ka jong blai. Tada fin da pule ka proverb saw ka khot ar pau ka ko khon de skor ka ktien juga. Pendami ki skor ka jing ong juga. Wala ba kan late na khmat jong pi bun sin ka ktien jong blai ka late na ta khmat jong im kan mau ktien jong blai ka ong yo. Den ta ko soitan ka yo le non bor. Den ta wong ba to sumar ka pedeng la ka do no tigan long ka jing im yo ta wa shem ya ka ba ka jing khia ai ka do jong ki. Tadeng ta habang ngi don ni ka ktien ka jong blai. Sha skor ka ktien jong blai. Wala ba kan late na khmat pi ri ka pedeng la ka do no ka jong pi aben ka ktien ka jong blai ka don ka do no jong fi. Tadeng ta pin yo ya ka jing im. Ka ba kan jaman sim ba gum jo ka do jong fi kan khia. Amen. Amen. Tab Joshua klon manang kong ka khot ka ba pra kong bagin perkhat ini ka ktien ro senya sngi. Teheng tangin man bahangin man roy hala ka sngi. Habang ngi don ha ka ktien ka jong blai. Machisha ke AB pastor ila pensyai hapang kumnongin lat na ka jing syap tiang kini bangi pedang yu Jesus Christ kumunong penem hapo ka jim ka jangi habangi pedang yu unius im ka jing sok uwan ha ka jim ka jangi Amen. but pastor aku aman kali ka jing kelima ka bakadot ba ka Bible ka ong yano ngin syap tiang pan Ka Bible kong in syap ting tayo try. Hindi syap ting yo syap brech du jok ne syap ting yo syap nistam ma. Ray kwa ba dong ipi ngim day ban ting yo try ne syap ting yo yo bangi syap brech du jok ne syap nistam. Da lele ru ngim dem day ban syap ting yo kata. Ray ka syap ting sya yo try an ka de gani kan. Nga sngo yo di kay mangale yo ka penmong ne try. Ya kay mangale ka susi ne try. Ya kay mangale yo try yo burom ne. Yo ba try jaumat nam ta jonga. Ni kat tu nga sania ime ni balai melek kum ni. Ngasngo ba yo try sania asu yang nga. Ba madu de kata itu yo ba kejing de kedekut. Ngatiang tai kata. Kata ka de kejing syap ting ka badan hanga. bari ting ta nama blai ula ai lut pada pasal Ni ula ai lut te. Ni yo miss. ting riu blai kan Ya, kejing syap ting riu blai, syap ting buram yo buram blai. bagi respect reverence Reverence. Tadi kita ngimla ban ken kam ka yo blai. kadai kata ustaz Tadi kita ngimla ban lek kat baman yo. Ngim di ban treat yo blai kum long trai jongi. Ni try ba blai un lek bi ke bangi pan na u bangi hukum mi un lek lut tang ba ke ba try ong pat yang ngi nom lek. Mo. Kata ngi hak ban sutu ila di bangi ngi degi syakri. Ba cha bangi long kita ki syakri ru ngi hak ban sutu ba ke kerdan ke jongi hi ngi degi marau. marau Marmen chua ngi don kunrat. Ubale ben yang ngi ba utau du soitan ubate ubukum ubale don bor hak jingi men riu jisu ula iet ngi do kata-kata. Kwa an pelat no ngi u hak ban siu da ka dor ga barem. Ba siu da ka jong ka snam ga jong uban thiet no ngi no kunrat ubarem. Bangin yo inu kunrat ubat thamai man ta Jesus Christ. Riu jisu khot ngi ki marau. Khot ngi ki kun. amen Bun sien pa ngim sutu te ta kerdan ga jongi bala khot ki kun le ya mon. ka bamon La eu bleu tu so sia pla pop la biang. Le pop mentang se pla sibet la biang. Bleu bo tu un ma bingi. Ngi le khnang te ka pop. Tadeng ta ngi ong ru jing long brio batalot ngin le pop be. La pitalot te pan bor se no trai. Sin pila yo ing ne ka jing iet jam. Haba iet te la be te ban le. kadai kata pasal na iwi on sa ka prama maka ta jing bajana ga shop no ga jing shop ting masisha bangin kata ka jing ka jong try po ka jing ga jogi ta ka jing shop ting kam dan jaka po ka jing ga jogi
Kadi kata lo dangi don saya utara ngi klet te. Bangi syak ngi ruangi. Tentang pertai la ibiet te kong angi le klet biet ye kita. Henry flash shot jing it te. Kadi kata Pastor. Syak la dei syak jing ibiet kan. Henry tang uta bo mahada busu. Ada inta abangi it utara am ka ja pertai ka ni ram em julele. Kadi kata Pastor. Kadi kata. Julele am julele. Mar ngi shot jing it bo utara. Ngi dan pun ba it te. Bobo ni fipet yang ong mangi kran sarong ya kata. Hari ngim kran sarong ikran ya kajing sisa. Hot ni ikat ni ki baro kerja Andre. Ni sutu abangi dan hotrai. Ngitep bagi dan hata kerja kari kerja u. Bagi tep ngilak ban syania yu. Tak daw ngikemen pastor. Hakum kini ki poro. Mau pastor. Mako ang ki baro te mau pastor. Yin ai ka jingo. Ngai ke jingo. Tak ada kamu ngani ko poro ka por kemen ka por jong so siru. Yin ai ka jingo syutra. Bangi sarong syai te menoi kata. Ngi dei ro ban sarong namar ngim sarong mangi start ni dan ke spa ka po na ke jingnang jing tip. Ngi sarong namar ngi itu Try. Ngi sarong namar bangi ngi tip te syapang jong u. Ngi tip te syapang jong u tak daw ngi sarong namar ngi itu yu. Amen. Ngi itu ye ka ai ka ba ulong ba di ka ai bula ban le tak daw. Ngi itu ye ka no la ye jangi. Na du jok ding nong pala jangi te. Amen. Sa ini litet yu. Tengah kwa pi pin sarong kan. Amen. Pi itu yu try na pi mi itu. Tak daw pi sarong pi pla yu try. Haba dei por haba dei por pla ba. Amen. Syapang try. Baka di siya kung bakit ka jong try ko ang kitab Jeremiah. Maging susurong, bagi ito yu try. Yo dan apreng jong pi haka ni kasngi. Yo fipet ka ni ka program ka jongi. Yo fimpat susurong ba fimpat ito yu try. Ay baka ni kasngi, kalong ta kasngi jong ka jiput hamay haka jim ka jong fi. Hey ba mafiru fi jila ban susurong ba fi ito yung niyo nong penem. Ba fi ito yung niyo sim jong ka jingsuk. Ba fin yo ay ka jingsuk haka jim ka jong fi. Hapreng jong kini ke jing jinjar. Hapreng jong kini ke jing ia. Kandan kata ka jing sok ka jong try. Haka jim ka jong fi. Nganget hani ka po pastor bantay. Inirap lang ifi. Ya kani ka jing duay. Yo fin padjuk priang menu yu Chris. Hapo ka jim ka jong fi. Kani di ka sngi ba fi fin priang yu. Kani di ka sngi ba fin khat karpa yu. Hapo ka jim ka jong fi. Ba ma u unlong usim. Haka jim ka jong fi. Ma u unlong to bakhrit tam e. Haka jim ka jong fi. Ngai ti ka ni ka po si pastor. Kani ngalong ka way ka ba kwa banong. La pi itu na pi mi itu yu try. Re u try itu yu pi. Amen. Baru tip ya pi da ka kerteng. But kan ma show pi itu yu try da itu yu pi. Baru dap siu spa ro what ya pi. Na kata ka jinglong bamman jong pi. Ula dap siu spa. Tadeng ta nang ni syakmat. Kam dei shu ya pi ban snow. Bang adei unong pop. Namar la da pilak pediang yu try. Ka pop jong pi ka la khoi. Amen. Lagi Hallelujah. pop kisau nyan kilik kat kayor, kisau betul, kin lik kat unyuk lang berat. Amen. Pila pediang yu try, pila pediang yu bakut, pila lang kot. Tadeng ta pediang yu. Pediang de jing sengongo, pediang de jing sengo komen. Pediang yu. Namar kapor kadang dan mentah. Kasngo referee lu ada ban put na dok meno, ndai ke extra time. Kalau try ai ngi. Amen. Gadi siya. Tadeng ta haba kadon ke extra time kadon bet ke jing ya, lek ka bajur. Kum lu ban yok tap gol. Bagi dia kata, ki nak mentah. Lek nak ada kapor kabut ke jong pi. Pediang you try. Wan nom lek jai syuk. Namar kapor kalau dia pi. Bapin job nak. Ini duai. Pediang you try. But nak din jong ani ke jing duai. Ong try jisu. Tuhan Yesus. Na pediang ni meh ke sengi. Apa yang mahu nak sengi? Kamu try nong pen em jong ah. Kamu try nong penim jong. Men ma pi ki pop jong ah Maaf try. iki pop jangan try. Men long us em jong ah. Menong si em jong. Jisu. Yesus. Na sengu melayap nam ta jong ah. Sungguh melayap nam ta Ban jong. melami pat ru aga sengi ke balai. Melami paru ka sengi ka balay. Melong ke jing em. Menong ka jing em. Bat ke jing mi pat jong ah. Ka jing mi pat jong. Penan kami ngatrai. Kami yang try. Yok lut ya ke jing im jong. Galut ya ka jing em. Nado menta kesengi. Nado benta ka sengi. Men long try jong ah. Menong try jong. Bat ngang long kun jong me. Menong kun jong. Agar tengu Jisu. Hak tengok Yesus. Amen. Amen. Ini dua yang ta jong pi ini kapor. La pediang yu try sungu i kata. Bat nado menta kesengi yu try hi uni kaya fi un ai bor fi. Bat ma uhi un long utakan ban penjanai ke jing im jong fi. Ini dua. Try ni kapor ni ban ai ngo ime ko pa. Nam tani ki khon ki be ki bakor ke jame ki ba pediang ya me ko try ke ni kesengi. Pada ba kila pediang ya me, kila pediang ya ke jingem, kila pediang go try, ya kata ke baphatam ko kan rat try. Ba try me melong ujing ai jong blay. Blay i kata ke perthai la ai ti no long khon ba kamar we. Ba we ba nget yo nam jat shu. Henry un yo e ke jingem mam ko. Jisu me dai me kata ke jing ai ke ke gift ko ba pa la ai. Da ke jing ai la ai ya me ko try. Pada ba kini ki khon ki pediang ya me, kila pediang go try ya ta ke baphatam ke bakor tam.
Kila pediang ya ke beneng, kila pediang ko try ke jing imam chikot. Ngal duai da kerku yaki, try min pensyai yaki, menhikai yaki, da uman siamba ko. Da ka ketien ke jong me aplay. Kinang san ko try na kata ka jinglong kelung che ke jinglong rang ba bha. Haru ke jing dap ke yang ke jong Chris ken. Ba try ngada duai, menhikai yaki ko try. Beginang lak ben long ko try ki priu ki balak ben long ke jing men toy ke hima ke jong me. Balang ba jong ki ko try, ba ka buram ke jong me kan pau aplay. Ba ki gen long kata ke shiti ba ki priu ni op pule ke jing im ke jong ki. Try kan long ki jing ubi kan long ki nong ki tin sim ke jong me ablay ki long ta ka mlo kan long ta ka jing shai je ka perthai ngara dwai na kar khu ki wei wei ki ba pang bi stom ni ka sngi nga dwai ka teng jisu kan da khia jing pang jing dom baro ke da kan ria na do ne ka clip mat ka ba menta te kom ta ki bot jing pang baro akar teng jisu kan da light no da te na kom ta ki bot jing trai baro ka jong baman ke nom la ban ban ben me pich tom shi finu ne ka sngi akar teng jong jisu ki ta ki ba pang ru yang ne ka jing pang coronavirus akar teng jong jisu nga kran jing ban khia Hallelujah ngingat try ka bor nyam snam je mela pen khia but kam tam e mani pen khia I ka man sim ke jong ki ko try bakin long ki ba smorit bakin pen rit le po ka ta ka ti ka ba kraw bor ke jong me try ya ka ba man yo pen kraw ki ha ka ya ka bit ke jong me ya ka ba man yo pen khia ki ha ka ya ka ba bit ke jong me try ngai mele ki kamba ene ka ri ke jong I ka try ka snam je me ka ne tap but try ki angel ke jong me ki ministering I we ko try bo man sim je me unang ki bo nang klang unang plu aga donot ke jong I we check Richard Ram me tat do ka sngi jingwan ke jong me try Hagday with Jesus. Amen. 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 Ngingat siya kay iba Pastor Bantay labet apreng jongi ha kani kasngi. Ngangai kalong ka jingkor ku yang I way piway kinos ngap ha kani kasngi. Bar kumjuru ngakarpa di fiyan ko po. Filaban subscribe lu ikani ka channel jong ko Potternet limba ka YouTube. Ba filaban click atau ka subscribe button. Ba ki program ki bathamai kalaban poi ha ka to ka mobile ka jong fi. Bar kumjuru filaban phone yang I ha kini ki number ba fi ha to ki screen ki jong fi. Fi kwa bang fi ni kendo ingi laban wan ni kendo siya ni ko office jong ko pot na kahe ke badan na pot nong thamai nong krem ta tat adu bang de syam yang pat ako way pat kasngi to ble ga jiksuk ulor kan lambat ni amen